Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka la don ka jingïakajia ha ka janmiet jong ka 14 tarik u Nailar 2024 ha ka shnong Umdohlun, kaba hap ha South West Khasi Hills District, ïa kaba haduh mynta ym pat lah ban tip ïa ka daw tynrai, hynrei la ïathuh ba ha kane ka jingjia uwei u rangbah briew u la synreit kuli ïa ki paidbah kiba thmu ban leit ïakren sngewthuh bad u, bad ha kane ka jingjia saw ngut ki briew ki la mynsaw. Katkum ka jingïathuh jong uwei na kiba mynsaw, u la ong ba une u rangbah u la byrngem siat la slem ïa ki katto katne ngut ki nongshong shnong jong kane ka shnong. U President ka HANM South West Khasi Hills, u Bah Lambokstar Marwein, u la leit wut wut sha kane ka shnong ban pynkit ïa kiba mynsaw sha ka jaka sumar. Hynrei mynta te ngi mut ban leit ïakren. Mut ban leit ïakren haba ki la ïakren kumto, ki la ïa byrngem, ki la ïakren, ki la jaboh ha kane ba hat mo. Ban leit ïakren ban ïoh ka tip, ïa ka jingtip, ka jingshisha namar ba ha kumno ba ki ïakren ne ka ïoh mo. Te ka mut ba kita ki briew kiba byrngem mynsiem ki ïa bun, ym dei tang iwei. Oh, ki ïa bun ka. Kita ba ïakren ruh. Te ba se suloi dei tang uwei ne. Tip rat dei haba ki tang uwei ne ki ïa bun ngut ne. Kita ki ba ïa siat ruh. Mar ngim ïa ki shu da. Kita ba siat ruh. Mynne mynsngi ki kynmaw te ba ha ïew ha hat te ki don ki jingïa byrngem ki byrsiet kumto da. Te ngi kwah ban ong leit ïakren ban kwah ban tip ïa mo ïa ka jingshisha te. Ba balei mo ki ïakren kumta hynrei ngi khlem pat da ïoh ban ïakren ïa kata hynrei ngi la jan noh kumne te. Ngi ong kumne te. Ki kjat ruh ki la pang. Kjat te ba la sah doktor ba nga la wad wad kumto te la thad ïa mo la thad doktor. Ba sngewthuh ba ka kum pyrthei ruh la pyrthei suloi ba da la heh ba ka kum pyrthei. Tang ba ki da sir nga trai ki ïa bun ngut namar ba nga ïa shu ïa sngew tang ïa ki dum dum dam dam ne. Te ma shu dum dum dam dam te ngam sngewthuh shu rat namar nga shu wad ïa ki kumto ïa ka da. Ngam sngewthuh shu rat.